Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Hashwa ban ïa sdang ngin ïa peit shuwa ïa ki mat kiba kongsan. Ai jingkren u Myntri Rangbah Duh ka Ri u Narendra Modi ha ka jingïalang jong ki myntri ba dei khmih ïa ka mariang jong baroh ki jylla. Kam shym don ka rai ban pynkylla ïa ka jingpyntip bad pynjlan ïa ka CrPC bad CPC ha ki ïing bishar ka Meghalaya, ong u Myntri ba dei khmih ïa ki kam ka District Council. Sdang ka skul Holy Child Higher Secondary School ïa ka jingrakhe Jubilee ksiar. Bad ka sorkar kan ym khot ïakren ïa ki nonghikai kontrak kiba pynlong ïa ka jingïakhih, ong u Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui. Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka Ri u Narendra Modi u la ong ba ka India kaba thymmai ka la kylla long kum ki nongïalam ha ki sustainable solutions. U la ong ba naduh ki jingïateh lok bad kiwei ki ri ka pyrthei halor ki bor pynmih bording na ka sngi haduh ki kam ki jam ha ka jingim, ka India ka la lam na khmat. Haba ai jingkren ha ka jingïalang jong ki myntri ba dei khmih ïa ka mariang jong baroh ki jylla lyngba ka video conference, u Modi u la ong ba ka India kaba thymmai ka la nang kiew ha ryngkat ka jingpyrkhat kaba thymmai. U la ong ba ka India kaba dei ruh ka ri ha kaba ka ïoh ka kot ka dei kaba nang kiew irat bad kane ka la nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka. U la ong ruh ba ka jingdon jong ki khlaw bad ki jaka thor ha ka ri ka la nang bun. U la ong ba katba nang ïaid ki snem, ka jingdon jong ki mrad ha ka Gir National Park ba kynthup ïa ki sing, ki khla, ki hati, ki one horned rhino bad ki leopard ki la nang bun. U la kyntu ïa ki jylla ban ïatreilang khnang ban pynïoh ïa ka thong jong ka net zero emissions hashwa jong u snem 2070. Infrastructure हो या फिर लाइफ मूवमेंट, बड़ी चुनौतियों से निपटने के लिए भारत आज दुनिया को नेतृत्व दे रहा है। अपने कमिटमेंट को पूरा करने के हमारे ट्रैक रिकॉर्ड के कारण ही दुनिया आज भारत के साथ जुड़ भी रही है। U Myntri ba dei khmih ïa ki kam ka District Council u Bah Lahkmen Rymbui u la ong ba kam shym la don kano kano ka rai ban pynkylla ïa ka jingpyntip halor ka jingpynjlan ïa ka CrPC bad CPC ha ka ïing bishar ka Meghalaya. U Bah Rymbui u la ïathuh ïa ki nonglum khubor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynlong ïa bun tylli ki jingïalang ban ïakren halor ki mat kiba la mih hadien ka jingpyrshah na ki Autonomous District Councils. Halor ka rai jong ka KHADC ban bteng ïa ka jingpyrshah ïa ka jingpyntip, namar ba kam shym la lah ban pyllait ïa ki District Council Courts wat hadien ka jingkular jong ka sorkar ba kane kan ym pynduna ïa ka bor jong ki. U Bah Rymbui u la ong ba ka Cabinet ka la dep ban shim ïa ka rai bad pynmih ïa kane ka jingpyntip bad kam shong ha ka bor jong u ban peit kumno ban pynkylla pat ïa kane ka jingpyntip. The government in series of meeting we have had, and lastly they have taken this decision, and after that, if KHADC is not happy, so let's see what the our honorable Chief Minister, because since I have not met him, so I cannot speak what is the view of the government in totality. Ka Holy Child Higher Secondary School Shillong hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program sdang jong ka jingrakhe lehkmen dap 50 snem jong ka skul. Ïa kane ka skul la sdang ha u bnai Rymphang jong u snem 1973 bad ka dei ka skul tang na ka bynta ki khynnah kynthei. U MP na Shillong u Bah Vincent Pala u la long u kongsan ha kane ka sngi. Kiwei pat kiba la wan ban ïashim bynta ki long i Kong Patricia Mukhim, ki nonghikai bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba pule ha kane ka skul. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pala u la ïaroh ïa ki nongseng bad ki sister na ka bynta ka jingskhem jingmut jong ki bad ka jingtrei borbah jong ki ha ka pule ka puthi. Our forefathers, the founders of this school, when they started, Kong Patricia just now told me she was a teacher here. They had a vision, they had a dream, and they knew what will the school is as of today. Psalm 118:24. This is the day the Lord has made. May we rejoice and be glad in it. U Myntri ka tnat pule puthi jong ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui u la ong ba ka sorkar kan ym khot ïa ki nonghikai kontrak kiba la pynlong ïa ka jingïakhih sha ka jingïakren. U Bah Rymbui u la ïathuh ïa ki nongthoh khubor ba kan, u la ong, u la ïathuh ïa ki nongthoh khubor ba ym don nongrim ban khot ïakren ïa ki, namar ba ka jingthungkam ka la dep kut. Ki nonghikai ka kontrak hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association ka la pynlong ïa ka jingshah thngan ba khlem buh por ha kine ki 14 sngi ba la dep, ban dawa na ka sorkar ban pynrung kam biang ïa ki. See, there is no question of inviting for talk because the process have already been complete, and as I said time and again, it is the policy of the government, and the government will not turn back on this policy. U dkhot ka seng BJP bad uba long ruh uwei na ki nong-apply ticket na 17th North Shillong Constituency, u Bah Michael Kharsyntiew, hynnin ka sngi u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ban ïoh ticket na ka seng. Haba ai jingkren bad ki nongthoh khubor, u Bah Kharsyntiew u la ong ba kaba la pynlong ïa u ban don ka jingkyrmen ka dei namar ba u MDC barim jong ka constituency, u Bah Martamlin Pyrbot, u la rai ba un ym ïakhun ha kane ka election, hynrei un ai ïa ka jingkyrshan ba pura ïa u. Ka seng BJP ka la thung ïa u IPS officer barim u Bah M Kharkrang, uba thmu ruh ban shim ticket na ka seng kum u State Executive Member. Haba ïadei halor kane, u Bah Kharsyntiew u la ong ba u Bah Kharkrang u dei u nongtrei sorkar uba la pynïasoh ïa lade dang shen sha ka seng, kata ha ka 3 tarik u Nailur. Katba ma u pat u la don bynta bad kane ka seng mynta la 8 snem ei ei. BJP is a national party, and it is a party which is ruling the central at the moment. So BJP is also a party. They have their own intelligence. They have their own survey report. They have their own, you know, their own analysis of how the election commission, they decide, the election committee, sorry, they decide whom to allot the ticket. So based on that, we have full faith on the party and our party leaders in Delhi, and also the leaders who are here in the Meghalaya BJP, that they will, you know, see and assess the person, a candidate, according to the winnability. Ka seng TMC ha Meghalaya ka la pynrem ïa ka seng NPP kaba la lam khmat ïa ka sorkar MDA halor ki casino bad ki jingkhalai ba khlem teh kyndon. Ka long ka jingduhnong ïa ki samla jong ka jylla. Ngi kren na ka bynta ban weng ruh ïa ki aiñ kumjuh, ong u MLA ka TMC u Bah George B Lyngdoh, uba la ïadon lang ha ka jingïakhih pyrshah kaba la pynlong da ka Meghalaya People Social Organisation, Garo Students Union bad ka Ri Bhoi Youth Organisation, pyrshah ïa ka jingwanrah ïa ki casino bad ka Meghalaya Gaming Act ha ka jylla. Haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia, une u MLA u la ong ba ngim shym pyrshah tang ïa ki casino, hynrei kumjuh ruh ban weng noh ïa kane ka aiñ. Now, this has brought a lot of discontentment, and also most of the religious leaders and all the Christian groups, they are against this because it is unethical, and at the same time, it is bringing a lot of vices in the state, which will destroy the future of our youth. So as a party, we stand together in solidarity, and also at the same time, to have a better Meghalaya, we need unity, we need policies that are in favor of the future of the youth. Mynta pat ngin peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 23 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 16.4 degree Celsius. Ka jingsngem ka hawa ka long 82 na ka shispah ha ka por mynstep bad 88 na ka shispah ha ka por janmiet. Ka jinghap slap ka long 3.2 millimeter. Kan don ka jinghap slap ha kiba bun ki jaka. Sa shisien pat ngi pynkynmaw biang ïa phi ba ïa kane ka khubor ka jong ngi phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Hashwa ba ngin pynkut ngin peit biang sa shisien ïa ki mat kiba kongsan. Ai jingkren u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ha ka jingïalang jong ki myntri ba dei khmih ïa ka mariang jong baroh ki jylla. Kam shym don ka rai ban pynkylla ïa ka jingpyntip bad pynjlan ïa ka CrPC bad CPC ha ki ïing bishar ka Meghalaya, ong u Myntri ba dei khmih ïa ki kam ka District Council. Sdang ka skul Holy Child Higher Secondary School ïa ka jingrakhe Jubilee Ksiar. Bad ka sorkar kan ym khot ïakren ïa ki nonghikai kontrak kiba pynlong ïa ka jingïakhih, ong u Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh ban da shem bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh. कुछ सफलताओं की।